sengap ya kan ni video haduk bakut te pin sayo jing bentoy la pi sengap no tang siteng ai te kamot pim yo jing chai re sengap ya kan ni video haduk bakut tengan ngani thu ipi kawai ka khana chisien la don u wei brio ma badang khlan samla pha kum tu tau tau brio ko bas susi ko long yu ba u nyu li no kan nyu li no te u le wa don samla ma te ka jing unang ru ban pa an ni wow unang ban pa brio te fi wat katemben ru ka ngop ki kente samla le te fi na yong shu te u le kum no te u don kawai ka samla yaw ma ko bala kham yaw ka kerta te u ga ông nội galang bật cả mà tiểu đoán bật sagaway pat samla ko badang luot ba ko badang biang por ba tiểu lệ cũng no ton ba lej ya kendu bat kata ka samla ko badang luot nomor ko yu bala nyu li ba yu ma ba nyu li ta ka kong ni ko ba e da dei bang apen phut no ini nyu li jong pi kan pin pi ka jing ni bat ka dur jong pi le te na yong su pen salong kum u imat kum u Shahrukh Khan ka dur te ka pentiu be yu tau nyu li jong ka ma kam kwa ma ka badang samla te ka pentiu ka pen phut ka ba lej ka pentiu ka pen phut yu tau nyu li te da kala da ula lej pat ban ya kendu bat ka tak samla ka bala kham yaw ka bala nyu li ma amar ka biang ka spa te kamot kat balik te mot arah hajar bai singim dan kam su sulit ikut samla be la yo pisa te menut bom kwa ngatrai wat na phiru pi ya kwa pi ya kata te le kam no kong ni ko ba pi te phila nyu li u dang don u nyu yong dengan pentiu no mangau ni nyu yong man ya den kat dor bat nga kan kham dal ngialik la syai hadin habot la da ngilik ching email te kan ya hap kerdan kin bat nga te ka pentiu tau nyu yong pen weng lut pan nyu yong te kumta ter kumta haga bakut uni bri dan senyu shu la khut khli sa sisin pat prolog ngai khub le pi te ngathrai kumba pi la yu i ka thumbnail wat ya ka title ngathrai kumta hi ka long te ani kong kwa banai khub le pi ki prolog ki baju kersan yang ya kaneka ya ki banga ngakren mo ya ki banga ngakren bat komjuru pi support ngate ngan yathu ya pi mo ngamju dei brio bangala ban pule kita ki comments ban le video ru ngada pelaj khnang kapor mar teng kadon kam hi bangin haban kren ya ki badai mo ki badai bangan kren tinga ngamju lapor ban bisari kita ki comments ban yu ngale tenga snutanat lada kat nang bon ki comments kain hakani ka lada ngi don ya kani ka social media kat nang bon ki comment le hangam ruwe nga snutanat pi comment kumno pi timsi pi kren kumno ru hanga long reben hanga ka snido jonga kain kamsim ru long reben ba ngamju danjing soper ya kita mo dang yo por kumtu ngasu dak ngakomple kumtu ngasu like bet kumtu ngasu ayu bet ngati bet barok ki comments bet kono tela bandai ki bakren nong ju puli ngam ju yu don bet ki ba yu ki bun teng ki video ki jonga ki ba ladang kren ya ki mo te ki like tengam tip su ki poi de ki hajar san hajar like te sabat ka wairu ki ne ki nong comments ki poi de ki hajar ngalit puli sano pelik pule ya kita ki comments pi bro cisni na lej belasu don kamban lej belasu habis pule komen te nganga syam ba balai nga sakwa ban mi biang kini kapor nga syam ba bon kini ki pajba napo ka ri khasi jantia jongi ki ba mi ban kren kumbang kren manga makiru kumju hi te kila kren kumtu te hadin pat da kila upload ki video jongki jaka bikin ngap ya ka ka ba ki kren mo ka de ka ki kren ya ka bahana ki kren ya ka basniu ki kren ya ka ba ya dei bat ka imlang salang ya dei bat ka sencar ka khadar hato kawan kata kurkom ka dei ne am hindrai maki gile kamno ki le chak comment section please comment hang tu dala page comment ba hang tu dala bun brio bala undala ya tim dala you telong hang ta te kamot kat nang pule ka we comment ru nang sa kren da kumne kumtai da pulis ka weru kumtahi kat nang puli ka BP ka nang piu na iwe comment sa iwe comment nang kiu ka BP
hangta hadu benda dadon ki komen siajar fin yu te kemud hab khat doktor lani hab lej hospital tila da fidei ki briu ki ba phimi hakirin san kum kini whatsapp ya ki paj ba whatsapp ya ki comments kren bet ya ai ka ba pp don kren bet ya kata lada phi lej pej komen phi la bandong ba tip ki briu nga ki ro phi kimi lenti kata hi ki babon hi ki kimi lenti kata hi te kemud kimlong pat kumta tipin kan penlong ya phi ba phin keluar khli teng gidon kini ki YouTube channel ki ba ki penmi kum tu ma ki ong wat one comment ai kum ta kum manga mene manga tengah sotonat ki comment lagi beriu ki comments ngangas sotonat namar comment su ka YouTube le kan tip ayu pida tim si ru tim dak tin kasi te tim si penmi tin jabok no ru kam ton jeng per ka tu ka kani ka YouTube channel ki ba ayu kim sung thu ka tin ki jongi kin le no kin ong oh ni beriu tu yo bun ki comment nu biang ba ban keren tang kata hi ndai te ban ong da ngwe te kim sung thu re te to prolog nya poi no sa ka poin ka banga nga kwa ban keren ka ni ka por te nga yo i ini i ba mo ide i ba monlang ka kerteng sa khamat ngam da yu ba nga su yu nga chat pe jaga video jong i ru te idon hi ki jing keren ki jong i ki ba teng pi kam sung thu ba pi ki pa ba ki ba sangap te ini ba nga yo ya ka we ka ba long yu ma ka ba long yu i ka we ka video ka ngalap tongan pan i ka video jong i page fai kan i ka video manta em ka chnong wa ijer hadu phawai wa dachna da miet da deputy chief minister em burom yang imas nya balang dar nrai nadu man ml imas nya ka uchim khiau ne benta piluti ki singking ki surok te drap suk yu lai wan te hapo chikenta la ne san phawinit am te repo juai te mas nya kuple chibon ba ying le ba yong pi kam tam yong nu surok uda chna terpang pi u pun suk i lai ka wan yong i ki bru ki bo im chikini ki thai the ring the record you surok wis ni we met yo yachna bha phi ki bai ba ki wo ya bai ni ba le ni wo dep em view wo klam wo ong pai nu surok for link wo chna usnya bhalang dhar tang vi kri lem chamulai te hello ka jing kren jong i nga trai fila yo sngo ya ro ya u ne u ma sngo bhalang dhar ma ba udai ma u balas chna ya gine ki highway gine ki surok bypass e berkhat tinga ngakwa ban pensai kom ne ka nya i bapli ma let's say idai i khna iba basu im tang hagitu ki area impat dalit sene satai ban sang ban yu i ma kajing tray ya kini ki national highway kini ki bypass kam dai tang po me khlaya jongi kalong haboro kari India ya katangan pen i da ki jing tho ki national highway bad kini ki bypass ya kani la sanction da ka central government fund dai ba sei na kapla jong ka sarkar me khlaya lane sei na kapla jong i ma sngawalang dhar kata kari ki jing sisa ngalak penmi ka video ka ba ala kamslem imat sibnai tam ngalak batai phang ka jingyo ki gran ki ba ka central government ka ai saka state ka jongi bat segi weiru ala da batai hang tu katnu ka share ka ba ki ka state jongi ka yo na ka central government bat katnu na ka state la jong ka penmi katkum ka jing batai jong ka finance commission kabun ka ba ki funds kini ki grant ke brak funding ma na banta ka development hak state ke jongi hi bun kiwan na ka central government dai ba ka state ke jongi kan don pisah do kata takrur ban sina kini ki highway ki ai pe gini ki yu pni kini ki jingtho ke ba ngangawat kat kum ka constitution jong ka ne ka ban sina ki highway pe hagani ki yu pni baka jing sanction ka long bet na ka central government ling baka finance commission kapet ya baro ki state jong ka ibadan hapo ka di India dai ki pet kerpang tang ya ka jela ka jongi ba sensar ka sarkar BJP wat ki tu sarkar ki bam dai hapo ka ki bam kentup ru ki bam le sela banong no ki ba medon lang wat ka BJP ma ki tu ru ki yo balai ki dai ban yo nomor ka don ka an penlek kumno ka pisah la da phim ai ya ka development seki state penlek kumno phinbo ikatu te kam sha hiru ka constitution ba penlek ka rukom te jingyo jong ka sarkar jongi kata namar ka state jongi kumbang ong magade tang ka state ka ba ngidang up ai bet naka central government te ya kani ka pisah labha na banta bansna kita ki surok bypass ya kita ki national highway
iba don kam te banong ba kembakren ini iba inya kali artat yak tu surok imat iong ba gadai ka basna umas ngau balang tengaru nga das ngau komik das ngau samberkis sia kan unyo pisana ngatrai wat tang ban snai ka footpath ka dei ben rung sing le jongru wa perkat te banong ba unsna kat kita ki national highway te kam dei ka besuk tengah kerpat kani ka video jonga kan poi ha iru mah perlok ngoba ban share pen poi kani ka video ha iru kanang ba insung thu te kawai ka long gumni perlok haba ka finance commission ling ba ka central government ka pha ka gran la ne ka ai ka gran na banta ban snai ki surok ling la kini ki agency ba pher pilai i kini ki jingtho te ka dei ban le ya kata om dei ba yo e ka bisa ban sna surok pinten kam no shawai kata ro kam long ka ba bat kam long ka badai namar ya kini ki gran ki ba labha na banta ban snai kita ki bypass ki national highway pide ban penon kam hok bat nalor kataru hab ai ka report om dei tang balayo ka bisa ngin ya penon kam kelumar kat bamon kam long gumta hab ai ka report ru ya to ladi ka pon ladep ka project bro pin hab submit ya ka report katangi yo ya ka bisa katangi penload kani ka output ka project ka bagi lale tilada le kelumar ya kata kamu kawan ra ka jinge ya ka state government kata ka jing sisa sakawairu ka banga ko abanong ba umas ngau balang udai tang ringkat bat ka state government ki minister ki badon mo ki officer ki dei tang ki nong pej nong jungo abaki la yo ka bisa ki bisa to sim kani ka bisa ya shina ka highway shina ka yu abdan kam ban pen kiu kamod kiniru ki dei ban trei hok ban le kata lada ki kim le kamod manu ban ajubab mas nge balang te dei ban ajubab kata kapor kin hab ajubab kitu ki bapej ka department te nakaliang jong ka sarkar jong ka meklai jongi kakam jong ki kalong betang kumno ban hablayo ka pisa kamod ban snai ka surok kamod haplan kumno na engin penya tak surok ki jaka hap sorbe lingba kita ki agencies ki bawan ban sim kontrak ya kata ka ban snai ka surok kin hab sorbe ka jaka teng gidon ki jaka ki bay kendu bat ki jaka jong ki briu ki hap siru ka pisa na banta jong ki trai kendau te kalong tang kata ka kam jong ngan suong no ka kam jong i ma sngo phalang mo ngan siro no yini i ba kandian ka kam jong i ma sngo phalang kalong tang ba phin keren ya ki briu bakin ai kan ka jaka piku apisa kat no pidi kat no nginya snai ka highway kadai tang kata ro uhab hiban le nomor bala ayu sa kalong no kumni mo sa tit du dieng phim le ta phim le no ka sarkar pedeng ka la ai kong kime sngo phalang ke lechna kan ka surok lai kan ka pisa te phiap le ma sumbalang le no un susong un susngap un subam saot kumbaong itu i we ikong kamla ban long kumta ma uru udon ka jingkit khli bahab ya keren ni kita ki yu nomor udon ka pisa te dia kata kamut baong ba sina surok u mas nge balang kadi ka kamram jong u kum u MLA kum minister mo deputy chief minister kadi ka kamram jong u om dei ba utrei da kambon sungo bhala jong hindrei ka dei u ban trei ka constitution ka sha u bon trei u hab hi ban trei lada umle kamud kin ajubab kuno pat saka finance commission ka CAG report ka ba ladab hagini ki snem ki bala kam yaj kamat ka kulmar ba balai nama dia ka scheme ka baki ai na po central government kipen kulmar ka kom trei ka report kambiang kapau lada pipej ba kapau tinga kwa ban pensai hangne ba ya ki badai kum kita ki national highway ki badai hibat ki gran nomor ka siong no kum ni perlok sasisin kan ban ya kan ni baki jingerap ki bawan na po ka state ki jongi hi prapau haduk ndai 4% ka debit naka central government ling baga finance commission ka state jongi kala ban pemi tang 10% ka taru ling baga yo nagini ki terrorist department ki tax ki road tax ai kum to tang ban siu tolop ya ki MLA ki officer ki nong tre sarkar ngatrai kam dap hapsim sagaram no way tagi bon baki wai pat ki development ki ba de banya cha ki sinong kum kitaru telada piong ba umas nge balang utrei usna surok kata kalong ka jing lalong ka ba ini ba ithat pi
itat yung mas ngawalang mday bayaro hangat nga ong itat nomor balay lada pipej kabahap hapo ka haki construction jong kini ki road mo ki surok bansna ki surok kemod ya kitu ki surok sinong ki surok ki badai light no na kani ki bypass ki national highway kumto katu ki sakisnong ki surok ki badai bandrung sakisnong ki badai ban yat ki breu sakisnong terter kumto bon ba te kum kitu pat PE kumno pat ba don weiru ba ong ba kani surok ka ba pi ki badon haki sinong nongkondong pi badon haki jaka ba pher hatu phila bandong ba ani sinong jongi ta surok banyak kali dah khap ru don kamsu de ban yu la biang bej pej ki than nongkondong ki than rambrai ki than mau thengkut dade kini por liur mta bala slap le wat kulai ru umnot banyaj umla banyaj wat kulai ru ting banyaj te kum kita sa surok nga kentu yu ni u samla balada hadu kata fi snuthu mo ke jeng tristom ke jong u mas belang amdai baben ka sarkar ka di bantrei kat laga jong kakam ka sarkar ka trei laga jong kakam nomor ba kayo ru ya kita ki funding naga central government te ka di bantrei kan omdai ba fi nang yo nang yarap pisa mano nang puturoy mano ta kata kamlong fi ka baba ong lang ya i nga kentu ini ba ong lang ya i ba in pej lang te seki sinong nong kandong ru ba inpit lang si kisnong nongkondong kisnong giba tangka surok ru kambiang dade ya kani ka por liur le tangka kit ka ba ru ke jenjar ki pat ba ong se ban penbiang ya ka surok khamtam si kitanya nongkondong ki bade ki nong rep khamtam mo hakini ki por liur ki haban kit ki mar rep jong ki ban penpoi si ki yeu ki hat balai phim ong lem ya kata Rangbah samla ngai philong kit khli bha te balai phim batai lang yeu tau mas ngau halang jong phi ba unya kren bhai to ka badai sepo lapangat kumayu ima ulit chatu baro ngitip hagani ka por ka mamta baro ngitip ulit chatu banyak kren te kabami kolong ba pikar biru kiyo banwan rep seni sepo ka area jong lapangat ka badai apo ka area jong ka mekhlaya jongi ki kasi jongi pat gibadan hang tu kimyo katakalat ban rep kum kata se ka jing le jong phi kum kata ru dan ban yoro balai phimmi te ban kren ni gini ki issue sagawe kolong balai phimmi sakmat ya kani ka jing satngan jong utu ba marshal ubadon apo na banta ban pelaj kata ka jing ti diuyong mangyo ban ya kamai mo kirit kiria bang niyo ban ya kamai balai phimmi te kom kitu lada nga lapet video nga kwa ui bhai ni ba tangba lada dai ba ngayo i kan ang la yaro bhai ni tangba ini ilong imat kum itu imbersiang isyong ba tliu ban ap thap lanu ban yo khyrwit yano ngam tip i thap balang ni thap siar ngam tip ra kum gitu jing kan ba fi de ban mi ngai ka ya fi lada phi pimpat ngothu bha kan kum no ban kren la ne kum no ban fi kren song shit kum to ka bha ya phi ba phin download yu tu siko app mo siko app nga tip pp ngothu nomor ba phi ru pinang hi ban kren hindi hagawe ga video special nomor jong phi ngan sia ngasa ada bai sia fi da ka tin hindi nomor ngaru ban ong kren hindi te ngam dei than bopo tin hindi ngala ban det ban tho ban yu phi kren to ya kata ga de go mo te uni rong ba ngapej uni rong ba samla ngapej ba kidang don ni ki part ki ba nga habban ya pensaya i dengan saya ha ka pat ka part pengen ong no ka part tu perlok ang sa pensaya kita mata kani kadang dei tangka introduction kidon kibun ba ha ka jing sap jongi kan is no ba i yalam bakla ngam tip na ka daw ka ba le se mo la ban ong no kumba si nganya thu i fi ka kana le se kani ka video ka ban jrong perlok fi ngap ba ya ka video nga hadu bakut sengap jaga ni video hadu bakut te pin sayo jing mentoy la pi sengap no tang siteng ai te kamot pim yo jing chai sengap jaga ni video hadu bakut tengan ngani tu ipi ko wi ka khana chisien la don u wei brio mo badang khlan samla pha kam tu tamba tau brio ko ba susi ka long yu ba nyuli no kan nyuli no te u le wali wa don samla mo te ka jing unang ru ban pa an ni wow unang ban pa brio tu fi wat katemben ru ka ngop ki kente samla le tu fi na ong shu te u le kam no te don kawi ka samlayao mo ka kham yao ka kerta te u ga ong ga lang bat ka mo
te don pat sagawai pat samla ka badang lut ba ka badang biang por ba te lek mno ton balej ya kenduk bat kata ka samla ka badang lut nomor ka yu bala nyuli ba yu ma nyuli ta ka kam ni ko ba ye dari bang apen phut no ini nyuli jong pi kan pin pi ke jing ni bat ka dur jong pi le te na yong chu pen salong kum u imat kum u Shahrukh Khan ka dur te ka pen thiu be yu tau nyuli jong ka ma kam kwa ma ka badang samla te ka pen thiu ka pen phut ka balej ka pen thiu ka pen phut yu tau nyuli te da kala da ula lej pat ban ya kendu bat ka tak samla ka bala kham yaw ka bala nyuli ma amar ka biang ka spa te kamut kat balik te mut arah hajar bai singim dan kamsu suli ikut samla bela yo pisa te munu bang kwa ngatrai wat na piru pi ya ko api kata te le kamno kang ni ko ba pi te pila nyuli udang don unyu yong dengan pentiu nak mangau ni nyu yong man yaring kat dor bat nga kan kam dal ni alik la syai hadin habut la da ngile ching imei te kan ya hap kerdan kin bat nga te ka pentiu tau nyu yong pen weng lut ta nyu yong te kumta ter kumta haga bakut uni bri dan senyu syu la khot khli kaga ba ngamut ban ong kumne kan namar ba ini ba mensua idon haga wei nga chuyo jeng tip ilit kersan ya ka parti BPP ke berang samla yang ta ilit menta ipai saka parti NPP kamin maksud kedai kata nga fiti pat ba nga ngam juda involved than gini politik kan da piong yanu nga kersan dai nga kersan ya ke BJP tang ba kabut pat ngam ju thep nga thep sa ba mon ka bensim namar ngi de ki khon khaddu jong ka ne ka sarkar ti hak ta rukam kan perlok ini ba I kelumar dali chaturu kumtu haga bakut kemut selen ka khli nga suku aban yu mau ngan ong mau ini ba ada pimi haga video salau no kutu pia jong pima ngaku ayu ite fidan senyu cu hakli kan tang kata ai sorry lah da nga ong kum taru nga sengau ban ong ba wat om sengu yai ma wan se ngarung la yu ngala kakarta ngala kham Rangbah banyak pi tang banga ngadon pi senyu ta unyuli do ngadon unyu yong do ngadon te haba pau hite de unyu yong hi kamut banga ngadang biang kapor te perlok te ngatrai fla boring ba te nai ngan saya kendu pat hagi video ngan sa keren biang hawe pat ini ba insang ya chmat kidang bon bagi ege ngam yu ngada keren pitip ngabang nia pelat ngada page gi minit bang keren gela nang ya nga perkhat ba campaign boring epi ada pi boring te ong ba pi wat ju keren show ma te to kumle sibon ipi